U high level ym don ba bat mano mano. Namar balei? La leh ïa kine ki kam be-aiñ naduh na jrong duh. Ngi hap ban kynnoh namar balei? La lap pylleng pylleng. Ym dei ba ong ba shu ong. Sha hapoh Garo Hills ngi leit. Ngi la shang lut ïa ka Garo Hills, ngi lap ba hangtai ngi leit kham palat ban ïa kaba shane. Kum ban shu pynkynmaw lang ïa ngi lang baroh. Kum ka jylla ngi la ïaid lynti la kumba 54 tylli ki snem haduh mynta. Ngi la ïaid lyngba ïa kiba bun tylli ki election, bad ngi la ïaid lyngba, ngi la ïoh ban mad ruh ïa kiba bun tylli ki sorkar hadien ka sorkar. Hynrei lada ngi phai dien khyndiat, ngi lap ngi shem bad ngi ïohi ba kane ka jylla Meghalaya ba ïeit jong ngi ka la nang hiar arsut bad ka la nang hiar shatrai bad kham shatrai. Ka daw ba daw sang ka long ka dei namar ba ka hiar dor, ka hap noh lane ka kyllon kata ka synshar khadar kaba ngi ong ka synshar paidbah. Khamtam lei lei naduh ba ka la synshar kane ka sorkar MDA 1, naduh ka MDA 1 haduh kane ka MDA 2 kaba kane kaba dang synshar mynta. Hapoh ka jingïalam jong ka seng NPP, ryngkat bad kine ki party riewlum baroh kiba kam ba ki dei kiba ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ki ïasnoh lang hangne, ki ïapyntyllun lang ïa kane ka sorkar. Hynrei ngi ïohi hangne ïa ka jinghap noh jong kata ka synshar khadar bad ka jingkyllon noh jong ka synshar khadar hapoh kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ka bamsap ka bampong ha kane ka jylla ka jong ngi ka la shu thied haduh ba ngim lah shuh ban ïa batai. Bad kane ka dei ka daw kaba la pynhiar dor, kaba pynhap noh ïa ka jinglong jingman ïa kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Te kum ka party ba ngi seng ïa kane ka party ruh ka dei na kata ki daw ngim lah ban shu ïa peit kai ïa kata kiba don ha ka bor synshar ba kin ïalehkai bad kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, ban ïalehkai bad u paidbah nongjied uba ju jied ïa kita ki nongmihkhmat shisien 5 snem. Ki party ki leit ki wan hapoh la ki jong ki jong ki constituency man ka 5 snem. Ki paidbah ki mad ïa ki jingeh. Nangta lada ngi ïa kren ïa ka rep ka riang, ym don ba peit, u paidbah u sah u paidbah, u nongrep u sah u nongrep. Lada ngi ïa kren ha baroh ki bynta, ka jylla jong ngi ka don shatrai duh. Ngi ïa shang kylleng sawdong, ngi lap lut ïa ka jingjot rathai jong ki surok, ka leit ka wan ka la pynsohsat. I jylla jong ngi i long iba rit. Te 54 tylli ki snem ngi la ïaid lyngba. Lada kita ki sorkar naduh mynshuwa ki shim khia shisha ïa ka jingeh jong u paidbah, nga tharai ine i jylla jong ngi ba rit kati. Nga tharai lah ban ong haduh mynta ngi la ïoh surok rong lut haduh ha phyllaw ïing ruh. 54 tylli ki snem ngi la ïaid. Te lada shisha kita ki sorkar naduh mynshuwa ki shim khia, nga ngeit skhem ba ym don shuh ka jaka lane ka surok shnong kiban dang khoruh pharam. Mynne mynstep ngi dang ïa wan nangtei na Sohra haduh Thangkharang pat, mo, kawei na ki jaka jngohkai pyrthei kaba pawnam bha. Ka surok hangtei ka dei ka surok kaba thoh syntiew. Shatai hapoh Garo Hills ngi leit. Ngi la shang lut ïa ka Garo Hills, ngi lap ba hangtai ngi leit kham palat ban ïa kaba shane. Kat shaba ngi phai, namar ka bamsap ka bampong, te dei na kata ka daw sa ong ba ka kyllon ka ïoh ka kot, ka hiar ka ïoh ka kot. Naduh ki nongkhaïi, ki nongtreikam lajong mynta ki lynñiar lut. Naduh na nongkyndong sha sha sor. Balei? Namar balei? Ba ka la jyllei palat ka bamsap. Ha ki por mynshuwa ngi kynmaw lada kito kiba treikam lajong, kiba khaïi kiba pateng, kiba treikam kontrak ha la i bor i bor kiba ki trei, lada ki class 3 contractor, ki class 4, lane ki class 1 contractor, kumta ter ter, ki ïa ïoh kam, ki ïa ïoh jam. Ki ïa kiew ha la i jong i bor ba ki ïa trei. Ki don kiba treikam lajong ha la i jong i jong ki kam. Ki ïa kiew, ki ïa biang, ki ïa bit. Nangta, ha kane ka juk kaba mynta, khamtam lei lei hapoh kane ka sorkar MDA 1, MDA 2, ba riewspah u nang kiew spah u kamai da ki lak da ki klur shisngi. Ki contractor kiba rit mynta ki lynñiar lut baroh. Nga ngeit ba na shnong Mawlong ruh ki bun bah kiba treikam lajong, kiba treikam kontrak class 3, class 2, class 1 ruh ha ki por kiba la leit noh. Mynta nga ngeit ba phin ïamad ïa kajuh ka jingeh kumba ïamad kylleng sawdong jong kane ka jylla. Namar balei? Mynta ïa ka kam kontrak ruh la trei hi da ki minister, la trei hi da ki MLA, la trei hi tang wei bad arngut ki heh spah. Ki la kjit lut. Baroh ngi shu long tang kum ki nongpeitkai. Te lada ngi ïa kren ïa ki kam be-aiñ ruh ha kane ka jylla ka jong ngi, ki paidbah ki shu long tang ki nongpeitkai ïa ki kam be-aiñ kiba mih ha kine ki sngi. Ka jingïalute, ka jingïakhrong pisa, ka jingïalum pisa kylleng sawdong jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi kaba la ïashim khia da kita ki high level. Ïa khaïi ki pateng ruh la ïohi ïa u dewïong. Kita ki high level ki kit ki ïaid beit. Katba u rit u ria mynta um don jaka hangno hangno. Lada u leit u rit u ria ban leh lem mynta u la shah bat la shah kem. U high level um don ba bat mano mano. Namar balei? La leh ïa kine ki kam be-aiñ naduh na jrong duh. Ngi hap ban kynnoh namar balei? La lap pylleng pylleng. Ym dei ba ong ba shu ong. Te dei hangne kein ka kyllon kata ka ïoh ka kot jong u paidbah. Namar ka pisa ha jaka ba kan tyllun ha u paidbah, ka leit beit tang sha ka pla jong ki katto katne. Te dei na kata ka daw ka hiar ka ïoh ka kot ka jong ngi ki paidbah. Ka synshar khadar ruh kan ym shu mih na surok lane na khlaw lane nangne nangtai. Dei ma nga ma phi hi kiba jied ïa kata ka sorkar shisien san snem. Bad ha kine ki por kiba la leit noh, kumba nga ong mynne na shakhmat, ki party ki leit sha u paidbah, ki nongïaleh election ki leit sha u paidbah ban pynbieit ha la ki jong ki jong ki rukom. Bad u paidbah ruh teng teng u la shah ïalam bakla, kim sngewthuh shuh wat ïa kata ka dor jong kato ka vote kaba phi thep ha ka sngi thep vote ruh. Hynrei ban shu pynkynmaw ïa phi ki paralok ba ïeit jong kane ka dong kane ka thaiñ, dei ma nga ma phi hi kita kiba sei ïa kita ki nongsynshar. Lada dei ba ngi jied ïa ki MDC, lada dei ba ngi jied ïa ki MLA lane ki MP, dei ma nga bad ma phi hi. Tang shi sngi ka la biang ba ngin pynjot ïa ka jylla ïa ka lawei jong ki khun ki ksiew lane ïa ka lawei jong ka jylla. Te lada ngi kwah ban tei pat ïa ka jylla, lada ngi paidbah ngi la sngewthuh kaei ka lynti kaba bha tam ban jied ïa ki nongmihkhmat, tang shi sngi bad hangto ka sngi shi vote jong phi ka la dei ka dor kaba khraw ba ngin tei pat ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Te mynta ka miet ngi wan hangne shnong jong phi, kumba ngi leit ban pynshai kylleng sawdong ban khot ban wer ïa phi iwei pa iwei, longkmie ki longkpa. Ka por kam dei shuh ïa ngi ba ngin shu long tang ki nongpeit-kam ïa ka jinglong jingman jong ka synshar khadar hapoh kane ka jylla ka jong ngi. Ngi donkam ban ïasnoh kti lang shano ba ngin jam nangne shakhmat. Kumba la kren na shakhmat i Doktor, i Babu Asarlang, kane ka thaiñ ka dong jong phi ka dei kaba shong border bad ka Bangladesh. Ngim dei ban shu kheiñ shngaiñ ïa ka jinglong jingman jong kane ka dong kane ka thaiñ ka jong phi kumba ka long mynta. Ym dei tang hangne, wat ka jylla jong ngi ruh kam dei kaba ngi shu ïa sngew shongshit, ngi shu sngew shngaiñ ïa ka jinglong jingman. Phi dei ban long kiba peit ngor ruh ïa ka dei jingwan rung kyrthep jong kiwei pat ki jaitbynriew. Ngan ym jer kyrteng ki jaitbynriew aïu, hynrei lada ngi ki trai shnong ngi plie ïa ka jingkhang ba kita kiba nabar kin ïoh ban wan leh trai khlieh ïa kane ka dong kane ka thaiñ, kan sa poi ka por ba ki khun ki ksiew ki jong phi jong nga kin sa lynñiar wat ha kane ka dong kane ka thaiñ ruh. Ngi dei ki sah ha khappud te, shano ngin leit? Kiwei kiwei ki jaitbynriew lada kim don jaka shuh ban sah hangne, ka jylla ba ïeit ka jong ngi, ki leit noh ruh dang biang. Ngi shano ngin leit? Lada ngi ïap ruh ngi ïap hangne, lada ngi im ruh ngi im hangne. Te dei na kata ka daw na ka liang jong ka Voice of the People Party ngi leit ban ka sngewthiah ïa u paidbah. Bad ka thong jong kane ka party ruh ngi buh ba ha kane ka MP election ngi da kyrpad ïa phi ki paidbah ba phin ai ïa kata ka jingkyrshan kaba bor ïa ka Voice of the People Party bad u kyrtong jong ngi ruh i Doktor Batskhem, ba long uwei na ki political scientist ba paw bha, ba long ruh uwei na ki rishot jong ka party, ba long uwei ruh na ki khraw pyrkhat ba ka party ka la sei. Bad lada u paidbah un phah ïa i shapoh Delhi shapoh Parliament ruh, phin ym babe. Phin ym babe da lei lei ruh, phi lah ban ong ani, kane ka VPP lane ka Voice of the People Party ka sei shisha ïa kita ki briew kiba da stad shisha bad kiba don shisha ka jingkitkhlieh na ka bynta ka jylla kaba ïeit ka jong ngi.